Ngapedang sobahai pi syakamaran ting. Ringkat bagi antor bernya ki bedan lagi jong ki kana. Hang ni bat ngamentang idan gikin huntem na jua chut waku ki blatip kom ki the links. Ki barikor ki larti ki sab baharukam ki ting shop ki puran ki kaitor bat ki simping. Kemarin ting ke bom ke kesing. Ki nyai sawa haman ki jaka. Kat badang riu ke doi tara ki surten rai ki nom jarangai. Kublish buan the links ke program jong pi bat ngapedang sobha ipi chini program jengi kemarin ting. Tisho benginya caprang ya gani ke program ke jongi ngaku apin I kin dia ke introduction. Capang ga kin hun ke jong pi ke jenyak lenti ke jong pi kom ke kin hun. Toh ngin introduce wah elde mah ngadai udiam ngatem kita lebar kum jurong ngarwai. Sa kediang-kediang ada nu Marco batam bass, Ushan barwai, Michael gitaris, juro usam drum. Tengi dai gaban links na jawai. Ya ke links la form la kham slam hi. Tang ban ang ban pa pertai tengi la mi na do arjar kendai. Di sembar arjar kendai. Tai ngidai na Kum no po pia sudu. boy kenduk pada kum ban form kum ni ke kin hun mentama pia boy kenduk no. Jinsha ngi klam ya murna ban form ban menekong. Ngi long yes long interest po aya ka music ngano mencuai. Ti gam tu ngala atem jing rwai la apoi ra ban ra gitar ra rwai dan ban ang snash drum saki drum. Ti drum lo la sna da gitin rong atau kapor ngi dan syutam muntahi. Tadi hadin pat la long la sngotenat ti don ti pramarjan ba ai drums ai tiar ban tem mo gitar gi ai. Ti hantai nga astang man. Ti ni ban jongi. Kumut na kabas dang ta silong tang ke jing tenat. Hai. Mud na apart from music piji don ke pi tenat ba piji le ne. Mud no dang rit pi la don bet bang ngandala he ngan selong mo. Ngan selong drummer ne tem gitar ban nong rwai. Bambal ang kumta ti dan re long ti susu tenan eh. Dan kawai ro ngi sa marjan fi. Long ngi sa be next door tu. Ti ngi kendo magasngi. Ya la kai tu la kai football eh. Hadin bal swapan kut kasngi pat ngi syutam tu. Tangatai nang tapat ngi la apoi pagam ni. Ke jing tenat jang pi mentama la yo ban dan lang kum ni. Hai. Kum ka kin hun mo. Min shwa ke jenyak lenti plong la ka jong mentap la don man kasni le si man kasni pi kondu practice ke jing tenat ke jong pi pada menta. Kalau ba kerja satu nak kalau ba kumtahi haga music hi long ya sengop tenat ba ya share kum tu laman sepoi la share kumnongi ya long ba di music kumnongi netan kumnongi lem tang ya share berak kan ndai tang ham yang music long hal yang jing jongi marwai kum tu la poi ha po jam room ting la ya share long ga sengop hun mesem kan la mi long topat Mun fiar wai fidan ki jura fly at how hirne fidang rai cover bet ne. Sampai tahu la don hi jisa la miswaro ngira da recording hadin untuk pat kelong la dapat mi untuk sengok tenati ti sengek suara mi teman-teman dapat suara kelong ni record the rock music mah mentapet ni we are planning to do reggae music Tuma kande ngacukuli kande ke jura khasi ne penar ne. De ga jingwa English English. ha Kemud mentau Philip perform live Philip bet ki cover songs. ha ngi la bot Ki rai klek ki penar khasi. ha ngi la rwai lut barok hi long tai Tike ke jing rai ka pi tenat haba pi ben perform live hindan mek ko ke jing rai ka pi tenat. ha Ko ba fin cover live kan. ha Abang ilek cover live as of ya mentah kan. Te kalong babon scene hi ngitam bet reggae. Tang occasionally kum to da day ki gig ki balong kum ta kan kum ki weddings ngi shite tem kum to. Te da day ki fit kum to ki ba kwa ki long ki ong commercial songs kum to wa shani. Te ngi tem no tem klen o kan hang ka ngi ai no bat drop ngi tem bat khasi bat nar bat hindi. Kat ki ba la hi la practice ayu te la tem ba hi. Tang ba kalong priority bangi shite tem hi te mostly day reggae. And most of the time ni shite cover ba jong Bob Marley. Te hadin kum ta kan ni mix no ki artist ro ni mix kum to jong ki
babon kan artis jong reggae ro. Kumno fiju shim begini kejing syak kan thot ne kejing syak kena mo. Ta menshwa ti da keren Gabriel mom tu. Long don hi jes ngau. Ta long la ya gim tu pat lagi keren ti sus ngam la. Ngi long gim ngap kira. Lagi keren ro gim ngam we just go with the flow. Entah kan ngaru por badang sedang banruai ngalong inexperience mah. Ngam dan tan kata experience banruai ha stage kumpul ransan bala he. Nomor ba bunsin hi nga shioto but I think everyone would agree with this ba long no everyone is a bathroom singer. Tengah ngalong kumta ke. Kadang syurwai na bathroom kumto te hadin sayo banruai kumto siya teachers day ay te hadin pade nga ruai ro kumto habalang ay jongi. Te hapor mga sedang bat ka links ro bonhi kita bakano bakanto kibaya compare ro kidan dang ruai utay te kambay ni barwai ta tang ba and hakuto ko poro ngakan mo ngadang ong yimay mo ba pag may ngala arway kat totally shows bat ka links tang ba long ngampat ngo ba improve yun di ngampat long ba ngo bit kan te imay pa di ong nga pet da may ngo ba may hold back yaki te balay bam quit na mo tada tagataro imay klam panbor re ban quit issue ong ba do whatever is best for you ka ba ngo ba best ya ka ban do that tengaro ako to por ngam tip kumno but some kind of resilience built up within me that I don't want to give up. Nga kwa ba nga persyang nga siya nga day self-taught nga. Ti hang to kapor nga pet bet ki video siya YouTube AA kumno ban ruai kumno ban fix kata-katon hapor barwai AA. Ti I'm so glad I didn't give up and ta kan hang to kapor kita bukan thok robun tang ba I'm glad that I nga klem pan sngaw tan ta. And whatever they have spoken nga shushim ba kita jing kren jong ki they are as a stepping stones. Daki ong nga bapi bakla barwai kutang tanta nga shimiki okay I made a mistake over here dengan persyang no next gig ngan panbahan okay tanta kan. If you mention pang give up di kidan bun ki para samna ne ki kena mentama ting gisno kim skola show maki ki gelek ban give up na. Tika iko pidan ban crunch pang mo kum kita samla ki bay thmu ne bidan jumot ban give up na hakano ka benta ka GM ka jangki kan nakalong haka kam ka jam ne ka jing puli ka jangki ya kata te langsung kumno I mean ya kata te taray kalong no haladihi taray ma kata ka willpower your resilience your determination taray kata te kalong haway po way briuhi ang ba shulong if I have to give them a message dengan ang ba don't ever give up on your passion, on your hobbies. Maybe yamanta fish time gitar hayeng kalong tang hobbies. Pikwa bandan tang gumto ban penskau tenat jela di. Ndai penskau tho ba kawai kasingi kane kan sa aja po epi. Tinga syuang da pikwa ban long kumta kin. Banyat bet professionally as a musician dan as an athlete, ma sports person gumto. Pikwa banyat syakmat. I think takin discipline, determination kata long badan kambha hap long no hindi ban should give up tang nabanta bakran ta kibril ta because at the end of the day mdan ban bawan ban save you pite sidon tang marway she met him. So for everyone who's trying hard mo ban kiu shakmat dan ong bay na give up maybe just persyang bay who knows someday ba kumadan ta kantian ba ang habaw ublehi ula pan I kelat kelanti tebon mauhi unda care yalam ro kelanti kumno banyak syakmat ta kay Kumno fi poi ban ai kani kerteng the links ka ban jang pi. Ini kerteng te long bakam komiki kendiat Ha. Setengah bat nak. takapor ba kidangnya praktis sayeng ngarang lek pule kila phone nga ngila form ban tang ba ka ban tang po trap hi long ni ka jam rung i khat trap ba Ha. tu ka ban tang po trap itu ndai ban namar ngadai bakam pule kham se jong ban ikini takapor nga kham he ki ba me bakam start wan kerteng le bakam biang mo tang ba nai ai vowels la shu ai ba tang consonant apakam to namar kata kerteng links ro ngala kan mau hi sisin ngala pule pangkata sipang kerteng links kai tang ba ngam tip kada ge jing mur yu
Tinggal syuk ang to kerteng na LYNX ketar skontenat mah. Ki ang oh biang. Tadi nak cek pat ke link salong na pu lepet dah dicendri pat kalong link se wildcard mah. Tang ba kham syuk setia syuk long hadin mai kerteng links. Tinggi lai pat bon kita kerteng pat. Dan ki pathok darling dan pathok LYNZ ki dang mut LYNZ long lengdok kan. Gila Ning kong nomor komta mangaruh. ha. Tapi bon ngumta kan dan ki pathok LINK. Gila yo sibon pagi kerteng ba setia kan. Nah ba kerteng jong ki dang LYNX si. Kuma piu pon wan rak kata kerteng. Ha. Apart from music ni, like naga music ni ka jing nong ki jing tem ke tem karwai. Ke ke produce na ban le ni ke pile. I think speaking for the majority hang ni, they try fishing. Mah. Berak ngi And skot to nak tell you ikhwan. guys, mentah siro por bangiwan naduk na juai hadupan poi hani ro. Naduk basdang ka journey ha juai. Takwalik Naduk kuai. poi hani. Syukran bagi Syukran kita kuai. Kumut ke lut por bet ban kwai like naga naga. And kumto dangim dan kek shibon. Te ngi shu pelek por kan kumto kumni barok sangut ni pelek por ni lek sa kai shalom kumto lek kuai Nga tingam nang ban kuai. Te tangkini Fishing sama rod. lang professionally. Actually, one of the great things about going fishing also. Une madiam yo ya kawai kakali bagi man meneh na jual shenero kadai ka price bayo na competition fishing Wah. competition. So yeah, Ke kata ke bakong san pade, ke bakong santam, ke bapio jing kai ni ke jing im jong pi shimet. Jing hikai long kumni ma. Sibuk ngi tem ha ko wi jaka. Asam musician. Like ngi tem ha ko wi jaka ngi i ka jing im jong ki bru ka long ka wi ka lifestyle. Sa ka wi pat long ka wi pa ka lifestyle. Long ngi tem si sor long da ka wi pat. Te ka jing e ka long ka ba ngi yo jing hikai nang lambang ka jing tem jong ngi. Sibuk mtam dai bang ngaben ma. Ngi po si sor khatam ta si po mdar bakran. Syuki ba stage tem. Lapoi senang kedang pat lapoi lapoi lah di syashwa long ta kan ti long kejing im yang kedang ketong kai kai bhai ngi bonsen don ki ba khot tem mi tho ra mun shwa am dai mi shwam taro ki khot tem mi tho to hello khot tem mi tho la biang tang ta la kut don ki senang kedong le ni sejwai kham tam ki bon bha ba khot tem to ki khot long ni khot tem mi phi tang ba kan ma phin bam ja ketar de ke jing kai bagi yo ki buram hati ti shet sor dan hi ba kumta ni khadi phi ki ngam ha bam ja kalong ban im ba ti lang ba kan jing tem jong ki yo jing kai na to de ti bre ba khat kan haba like them. I think the one thing I learned is to appreciate life. Kalong kumta kan la tem bon ki jaka what dangim tur than ro handai la explore hi northeast Meghalaya and northeast region of India la tur hi kumta la I mean this recently ngidang one Gujarat ilong if one thing as a musician bangala learn bhati kita kan ban appreciate life nomor ba da pilat ya ketu jaka piyo i lifestyle jong sebriu kalong kumto da pilat ya ketu kalong kumto dan kibayo dan kibadok kumta for me tip kumno, but then music works miracles for me. It has helped me a lot growing up. I mean, I relate my life through music. Somehow katakan ba kajing ayo ba kayo long ban appreciate life. Tadi fi ang kumta ko no fi perkat baki jing ruai kelawan penyasok lang iki brio. Ko we hel yang gajing ruai ma da ong gano ko jing ruai ro dang is ngap ham kadon be ka jing tho khanate ko we pa jing ruai te don ki don ki brio ki bashim do kong wai don bashim ko wai mong tho pa do kong wai te ni ba ngi la plan ban recording ya jing ruai ngan kan jing ruai jong ni sama la plan ngi record ke jing ruai long hadin bangal da record hadin video in sa thop pa jing mut jong jing ruai tragen mo ta ka wai tes ka wai pat bonsen hi habang itam to la tam se jwa ngin tam jing ruai jan tia ka e bakta
kawai kita kawai ke min berkat mah ka ega bakta ka jing rawai na ka jing tam na Betul. kawai kita ti don ki ja jing rawai ki ba kata bot singa wajik kentien ba song tenat ka jing tam song tenat don pat ki ba shu rawai tang kentien bon pat tang music ki beri ku sharp kum sam tho ye jing rawai ta hangi hi long we will try to touch people through our music that means both lyrics and music Music. Makatai. Teka first, fikir mau ke first gig berfi perform Shabar jong ke Jelah. Ta, the first gig day Hornbill. Mo ngila contest. Hajar khat lai le ngam kala. Ti ngila atem swa sini la long sisin ngi job na po jwa hi. Jong ke fi jam. Ngi job ke MPUF. Battle of Rock. Hadiran tu pan la don ra pelong sa ke Miklia State Olympic. Ya ka Untuk perform. inter-district competition. Atang ngi wan baar. Tinggal akan songsit kita kapor mah. Tila apoy Hornbill ngi ya pengkrep ban lai. Tu kapor long dang kamrit hi. Supaya siang supaya itu ngimnang kira. Datang kibriu pat. Ni la ting lepa. Long ngimpat experience kan kita kapor. Tu la sak kenmau sah gitu kapor. La apoy stay pat long daman bamro basat sudah. Tu long kata long enjoy ha. Mak kita gilong atak ke memories haga jengyak lenti jong pi kom ken hon kan. Ha. First berfi perform mau pi ong pi pet jiki way pi don jeng ship ting mam next happen perform. Kumnu fi you handle pada kita stage fright Dia tu tiga por ikan batai try. Nakong ti penting bat kumnu dan dai bateng long dan tai sap ti kendiat ban si bejeng nakong ti la teng hi. La hadin arsin lai sila ya tu telak ja ikan saja. Ke jeng ajeng mot jong pi ki way ki bapet kan program jong imo ki bas ngap kan program jong kamaran ting. Banyai don ba kata ke jeng angnot to stay motivated. Kebenakong kebebon ye bro ki expect deh. Akan no ko kam be ki try ki ni anong ba sibon. Kam dai tang ka batan mah. Long akan no ko feel ro. Tang si try long kwa ban mahajan klai kan. Ti kawai nga kerpat iga bat iga program. La pi try ka no kam ro. Lani ha kam tam ro. What expect ba la pi try da umsap la jong hi. What expect bagi pesakan poi kelai. Nang tas kawai pat what bu i kepisah kaman. Long kepisah kan hadin long kawai ke long kajing syak long syak ya syahado long ya syak kan no te kapor kan batahi pensayok hi kepisah ro. Ti nakaliang jong man ong kum ka kubor ni ka message man ai yaki bapai ya ka program long kum ta king kumba la ong hi try mene whatever you do be disciplined no be determined resilient stay true to your art ka mapile le na du do not ke ta king sin ka sngi te sayo khat hi yo tu so jong jing job ta Di kulish bo ni kapor ke jong pi the links sutana banyak syang ban singap ke jing thok khana ke jong pi but nangi kiu shaprang ina kalang ke team ke jong wish you all the best ke jing lenti ke jong pi nani shakman but nangi trish tam